Kohimen ko para mayek hautrai Jisu Christ. Baro arteli jimpule min nakasni snowthnat ba panpusan. Ha kashiti jogo Paulus bakuit sya Filipi. Ukran Shaphang yalade batkum juru ukendu yaki bange kideban imkumno hakaban rengka badu Chris. Badu Paulus bakudu om ngalalongo beri basta. Ngalalongo beri ba buaid niam. Buaid niam ju. Bad namar ba wala buaid niam ju. Wala le bain yaki Kristan. Kadaw kalong namar ba wala buaid niam ju. Shindan bor ban yo iya ka jinghishisha hau. Tendeng ha ka jingim jongi ni don bon jait ki jingbuaid kumne. Don gibriu ki ba buaid niam. Don gibriu ki ba buaid ya ka perte. Don gibriu ki ba buaid iya ka jingsna ba ya ka rompang jonga perte. Don gibriu ki ba buaid ya ka spa jonga perte. Don gibriu ki ba buaid iya ka buram jonga perte. Don gibriu ki ba buaid ya ki kerdan jonga perte. Don gibriu ki ba buaid ya ka jingstar jonga perte. Don bon jait ki jingbuaid ha ka jingim jongi. Bakum kene ke jingbuaid yak ye baro bamde kayalam pen banyangi jingai nautrai. Henry ni yasno shisi ni Paulus bakudulas ngotu yak jingbuaid bakana ulas tamban buaid badu Chris. Yak jingbuaid badu Chris kalong ka ba konsa. Dona ba lese ki brio ki ba buaid yaw Chris. Ki ba buaid how Chris. Ni don kam ki brio ki ba buaid how Chris. But his niesno haba u Paulus bakui ulas tang banyong mga jili yung yakane ka jing buaid Chris. Haka jingim ka jomu ya ka kelip ma haba ustang bani ya kendo ya ka jingkar dor jaka jingim baru Chris ulalekum no ula ino ya ke baro kumbala kamlar kamshu haka jingim kalam ka ba poida haka jingim jongi kalam pamen doishu haka jingim jongu namar ulalak iya ka ba mendoy tam haka jingim. Habang ilak iya ka ba mendoy tam haka jingim jongi. Habang ilak iya kaspa ba tam haka jingim jongi. Nisdang ban kenterno iya kiye baro bam poida. Nikin iya kita baro kalong kabarit kabam mendoy. Bat ngi yai suk Banisdang banyad sting. Dak kaba ino yang kita ki jingkia jong ki jingkit kabang isu ba kalam mentoy. Kane kalong kadak kashin jong ki bayak kendo banyomadu Jisu. Lada manga ban mapi nikit ya ka jingkit kabang poida kadaw kalong ngimpat lak ya Jisu. Ngimpat yomat yaw Jisu. Lesen ni don haka kalichungi buon jait ki jinghikai kabam laban seiso haka jingim metsia. Ni don buon jait ki jingstar kabam laban yarap yang ikin dia tu haka jingim jongi banyak kendo Jisu. Tendeng ko himmen ko para yaka jingstar jonga perte kayang ungkap mau jingtut banyamat Jisu. Dahil nakatagal daw, katbanang roy haka jingsta. Niliban sa uto,
kadon ka jingma ha ka jingim chui. Kadon ka jingma. Ladang it pay sound on chui. Ngila banyui. Don born ki buriu ki stats ha padang chui. Henry ya baro kita ki bastard kim ki bariu balai. Ki bastard ki don laki jong ki nia ban pensan ya ki kam kabakis no utan balai. Lese ki bastard ki don ru hala ki jong ki nia ban batai ubale ki klain ban batai ubale Henry ki talot ban yomat ubale ki klain ban batai Shaphang ubale Henry ki talot ban imba ubale kane kalon don ka jima bun sin ya baro ki beri ki batai Shaphang ubale kimla lese ban yarap kini ban yakendu ya ubale ban penyom ma Jisu ha ka jingim ka joi nios ngo ha ka gospel menda kasmi ka tino bale ka on don bon ki nongkrong ka jana bat ki riutala kila tur sha utrai ha ka parangkiam ki draw near to Jesus kila tur sha ya Jisu balik kila tur syajan ya Jisu nama kila yo kabakar pang au Jisu baki nongto bakui ki ang lese kane kajaka kalabalong hajan Jericho pang hau Jisu haba ki rita la baki nongkrong kajana kila tur syau Jisu don babishni ya Jisu. Don bitar ya Jisu. Don bams nawatan ya Jisu bale. Nama ha Jisu don ka don wat ka mensiam ban pediyang ya kungkini ki beriu haka sinda jo. Jisu ulawan ban wat ya ke balaja. Menda kine kilong kikun balaja nakamat ki Pharisee bat ki Sadusi kimpat lap bak kine ki beriu kilong ki bakarto hakabachong ki kilong ki beriu ripo ritala iu bam poida akane kadu kana ja ayu ya kine ki beriu kim shimlas ngabutu haba kini ki beriu kila tur syajan ya Jisu ban ngap yahu kila stang ban kela kabamut kila stang ban yung madia ka bor jamutrai ha ka jingim haba kila yung madia ka bor jamutrai ha ka jingim ka jangki kila lang riko kila lang ki beriu balang ban pediyang ya ka bam ya ka di na Jisu Uno uberi utur saja ya Jisu unkelalang kumu Jisu kano kaberi bakaloi ban tur saja ya Jisu ban snap ya kadon ka jingkalai minta manga ban mapi ngimpat yo mar ya kene ka jingkala bapura Dena marma ngimpat tur saja ya Jisu lese ngilong ki beri ba tur jingai na Jisu Kaboy ng tur jingay na Jisu ngimlaban snap yawu uno uburi utur jingay na Jisu kimlaban snap yawu Jisu tangki bakoloy ban tur saja ya Jisu kilaban snap yawu kadon ka jingyape yaki Pharisee par ki Sadusi kila ongkum no yakini kinongkrong kajana baki ritala tur jingay no nani namar pelong ki beriu ki bamdon hok Pilong nompo Watnum tur jan badu balai Ko men ko para don ke jinya pe shibun ya kane ka kenti tur jingai na Jisu tur shajan ya Jisu menda pide ban kile ya lade hato pina tur jingai na Jisu lada pi tur jingai na Jisu pinyusno ya katin basava jo Jisu Lada pim treben yosno yakat sur basawa cho Jisu Christ pimla ban shong bambadu yaka jimmi yaka result
jong ke jing tu syajan badu Jisu kalong ngin yo ban shombam badu ki paris ki okupno bale kini ki beriu ki shombam bad me kadon gadao ki paris ki tik kata gadao nama kabanan jan badu Jisu ya ka bor pynkoit jong Jisu kila tur syaki ya ka bor pynkoit jong Jisu la boy syaki ya ka jingi sene ka jong Jisu kala pensum pensait yaki bat kila long ki beriu badan cisha ya ka bor ka jingai ban shong bam badu ban pediang ya ka kamiudian bakuid ni don kam ban tur sajan lemba ka sakramen jimpana pau kila snap ya Jisu bat kila keren bad Jisu bad Jisu la map yaki pop jangi baru Jisu la ayaki ya ka bam na kaju ka mej bam na kaju ka mej bam kabamur u Jisu la kindiu kerdan yaki na ka jinglong pop syaka jinglong badon buru kane kalong ka jimmentoy syaka ki beriu batur syaka duan ka tupa kane kalong ka jimmentoy ya kiburiu ki batur syaka senduk prapo but nios no u Jisu koloi wat pentur syaki jaka bapidon kumba ulalait wat ya kelambrot balaja ngila yosno u Jisu koloi ben wat binia yangi hapo yingjami ladangi kot ya wo shaying jami ba unum sha yangi wat ban penja hapo ke ying henry menda bun ki inga sem jami kila jalendi namar bale kimbat kot ya wo Jisu kimbat penme ya ka sharak anne giosno kane ka kande kala penme ya ka sharak ba kala sarba lap ya ka sbai rupa keja ni ha ban penme biang ya ka sharak hakinga sem jongin ka sharak hanne kalong u Jisu Christ ka jingshai jong ka porte don buon ki inga sem kila pelik no ya ka sharak na ki inga sem jongi kila pelik no ya ka jingshai ya u Jisu Christ na ki inga sem ko himmen ko para dogin puson ya lade hadat no ni koloi ben tur sajan badu Jisu hadukat no ni koloi ben penme ya ka sharak ha ki inga sem jongi hadukat no ni koloi ben shong ben snap ya u Jisu badu Jisu ben kentiu kerdan ini ha ka jingim jongi ko trai Jisu kargo kardo ini penslay pen katang ini pelong ini ki babik dor banginduk yo bam bandi rengkat ban me ini ya Chris